Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. Uwei u rangbah briew u la tip kyrteng kum u Kerlang Sohtun, 57 snem ka rta, uba shong ba sah ha Bishnupur, hadien jong ka Sankardev College, u la jah na la ïing ha ka 5 tarik u bnai Jymmang bad u khlem wan phai ïing satia haduh kane ka sngi. Katkum ka jingïathuh ki bahaïing, la ong ba u Bah Kerlang Sohtun u khun jong ka Kong Medensi Sohtun bad la ïohi khatduh ïa u na la stop Laban. Ka rynïeng jingjrong u Bah Kerlang ka long 5 phut bad ka dur khmat ba ïong, bad ki jaiñ kiba u phong ka dei ka shirt rong grey bad kaba thoh lieh, ka patlun khaki ba jyrngam bad ka juti ba ïong thoh grey ka sneakers. Kino kino ki briew kiba lap ne don jingtip shaphang u Bah Kerlang kin sngewbha ban pyntip ha kine ki number phone: 9485444982, 9774762558, bad 9362762588.